Kamigalaya High Court kala kentu ya ka sarkar jela bukan penbiang ya ka umbam umdi ki nongsong senang kenong ba Shillong bat ka ni ka hukum kala mi haba bisyari ka jingmudoi uba Thomas Pasa unoilam ka khon nyotrap National Awakening Movement ka khnam menha ka khat khandai tarik risau arjar pulai uba Thomas Pasa ulai thu ba Kamigalaya High Court kala hukum balada jia ba beteng ka jing pendo mauhi kum unong mudoi ni ki wepat kila ban wan mi syakhamat ka yeng kasari Ulaang bagajing pentrai kam ke sarkar jelaya ki skim baper ban penbiang ya ka umbam umdi kila pilun bat kala dei ke por baka sarkar kan kendet benriu. Pi nakaliang ka jongi kum ka jela. Niladon sibun ki an. Ki bala thau da ka jing thumu ban pentikna ba ki dong song shrong jong jela bra ka wai kim dei ban kerdo Lani kata ka jing yo jongi pa ba ka umbam umdi kan dei ke ba testa. Dei ba thut no ka por Ki an ki bala thau na do ka GSWS R1000 khandai kala dan kadon kani ka Meghalaya water harvesting mission R1000 phara kadon ka rule R1000 phara kadon ka Meghalaya state water policy R1000 khandai kadon ru ka jal jivan mission R1000 khandai te kini ki baro kini ki an ki ba le se lawan thau lomba kani ka sarkar Meghalaya ka jongi henai Larang kita yang sini kita membentah, kini kita klaim terikam, kita klaim penla, lalu kita klaim poi cerita kajing temu, ban pelan ya upai ba nak kata kajing kerdu ya ke umbam umdi, nak kalian kajongi ngilai ini kapor, ba teng lah berthai upai yo lai sini, teng lah sendiri transformer yo lai sini, tapi bun ki jingjan kapor, kaba lesi wanra kajing pada ya kita ba, kau bagi tip kaum kadai ka badon kamtam hakajing embryo ban kaum kadai ka hok ka jongi kat kum ka constitution jongari India kadai ka fundamental rights ka jongi namar ka hok ban im kadai ka fundamental right ka jongi ban im ngi don kam ya kaum te na kalian ka jongi ngi raya lenti bai kadai ka kam ngi la tho saki trat sokar ka per da ka jing kmi lenti ba le se kin le ai ban address no ya kadai ka jing jong pai ba andai haba kot ngi iba teng ki jing kerpat ki jongi ki poi ki skor ki bukulut na ta kadau na kalian jongi ngimban se ngila file not ka PIL hapo ka Meghalaya High Court badan buram hakit nadu ki san banagi badap but mentah pada kala mi no ka judgment jong kanika ying ke siri badan buram but na kalian jongi ke siri badan buram kala ong bakas jelam Meghalaya kadai ban penbiang ya ka ka bagi pajba ka don kam ya kataru jing penbiang klaim kanu ko jing thon kaduga regular kadi bon long bai dei ong tek lai sni la yo ars ni yo kam dei bon long ta bat na kalian ka yeng ka sri kala ong ru ba manga ku mu petitioner ba ladadon kanu ka jing thon ha kanu ko benta ngala ban appeal biang siapa ka high court Lani kinu kita ki light-minded person, ki basultu ba ki sakta, ki don yang kabor ba kin late appeal biang sa high court, karang ba ka high court kan yo ban le baron kam. Dan kalian ngajonga wat da kelayat kini kaji ga case ka san tam. Hari mentaro dang menin ngayo ko ka phone call nan ni na po ka sinong normally, mulai normally. Ba arsni klamon Te kini ki jingjan ka por sa kapor. Kiwi bi sinong ki mat hi ngamong yo don ki long yeng ki babiang ko hani ka jing kali ka jonga ba baro ki babiang bat ka jing khun ko jongi ka long ba ban pentikna ba baro ki yo lang ya ta ka hop halor ko ka ba ki don kam da ka jing sem kya jongka sarkar jela ka jongi bat ngitip bi ba ka funding ka bawan la ni ka central na ka state la na kiwi ki benta ban penting kenapa kita pajak kin yo ya ko ke babiang ke batista kala abun bah tang ka pisa ka funding bawan lembaga GSWS ru kala abun palan ka jengkeli ba mi ba ka pisa jong pajak ka babun ka balat sabai hendai ka jing themu ba dia ka khalampat position ru na kalian ka jongi ngitip ba ngaya dan bon gidi perlong ba syong apok sidong nong mali hang tili di post name kajing thet kadang regular baik lam thet long syu ban ya karan
te manu ban address cekade atau kam dei muka sarkar te na kalian gojonga nga ladap tho siapa ka sarkaru habang ayo yang niki piecemeal complaint kumurang ada hanong mali kim yo kadon kini ko ordar in pa siapa ka sarkar bahkan le no mar dor ka baron kam ban le banum don kini ki jing ki jing thon bat lada kam don ka jing sim khia pada na kalian ka sarkar ngimban sing ya phai biang sakring ka siri tika mde tanga molai nong mali hene don ru ko molai moyong ki wei ki banta jung ma hasor sholong boro ki bapon ba ki long ying ki long stem ki sholong kim yo bat ka jing mare ki kali ki habaro ki sor sholong ka pen sisa bale se ka sarkar kala fail wat la dala don ki ai ki babon ka sarkar kala fail ban pen biang ya ta ko umbam di ke Batista syaki ba tinggi kemil nanti ba ke sarkar hi kan sedang ban sim khian oi gile kam nomor lada kim le komta nakalian ke jongi pada ngiap sim no de kiwe kilat kilenti ban pentikna ban nakalian ke jongi ru ni kerpat iki nong song jong sor sholong ber okawai haba kadon ke jing sat pentut le si kam dei su ka por bangin sus ngap bagi dong mom yo nak sarkar to yo thit no ani gidi ban don tu men sim ele em balai kerja kamram ga jong sarkar ban penbiang gidi ban ris ki voice ki jongi gidi ban yakran teng to haki badan yang to myo thit no kajiai ki baduk bapli pada ki bam don ka bisa ki balong ki kham jenjar kin le da kan ko lat lanti te kala de ka por ba ngin ya khun ni ga jing sa ban bai ngin ya khun persya ga jing sim sting jong sarkar kenang ba kan wan ka jing ba ya borok lang te ka wei ka mat pada ka bakam ngarang yo ki complain ki kinet sni habri bat kanong mali nga pun pa ko jing so lava da kanu ko nanti ka sarkar ka jongi ka penyat ye ka kam umbam umdi pi ka top jong kanong mali ka don hapreng khala jong ka trat khala bai te ki babun ba ki nong sung sung kia ring pai hari lemar ba dei haklau di satu no di haklau monu ban nek pet di sa kadai bendon ka jaka bale se bakham long sif sakawai pada ka jing don jong ta haklau kamuan ra mo ya ka risk of water poisoning le si kan wan ra ya ka jing ga bakhra bai ki ya ki pai ba penon kami tu ko te na kaleng ka jong ngi kerpat ya ka sarkar ga jing soren ba pidei ban sim khia bai ya ka kam kom bala batha daka ying ka sheri badan boram bat lada kim le kom tana kale ka jongi in happy pan sim pada doi kilat kilenti kiba dan kam ban pentira tangawai bagi pai ba ki di ban yo ko ke Batista ke babiang ke khoi ba suba pada pi ka jing wan juga GSWS scheme kada hi ban pentikna ke bam di ke babiang mah siki pai ba ki ban yo ya ta regular supply of drinking water ka jing thau jong ka sarkar ka jal jiwan ka pencisa ba em ka GSWS ka fail kam la sio ngin thau lo da ko ka an pada ho arja ka khandai bat kum ba kalong menta ka jal jiwan scheme ru tang lai pu khandai persen kadang la nagi nok sung jong ka jala tang lai pu khandai persen kadang la ban penbiang umbam umdi ka babon hi ka khlem pat la te ka jing yo i ga jong i kalong kom ne ngam tharai bakini ki an ki ba ka sarkar ka lawan ra la de ka water harvesting ladai ka jal jiwan nega GSWS ngam tharai bakini ki an kin la ban pentikna bagi pai ba kin yo ko bam umdi ke babiang lada ka sarkar hi kam sim khia ngar kum ba kalong mentang su sapting yo kini ki an ki dei tang ki lenti ban sina pisah it's a means of corruption jong ki bure ki badan hakabor mara rakam dei kumta kawan ka jilongo ka bakrau bangi kum ka jela ba tip aka perthei ber ka wei ba cur slap tam ladang idang duna ke umbam umdi ki breu ki banabar ki tip bakinong mai khali ya ki duna kata ke umbam umdi kan dei ke jing sar khe ben ke bajur ha nalor mi la dei lupa ka jala ka ba jur palat sulap te kadai haga sokar ban pentikna ba komnongin harvest ki ki jongi komnongin lek storage ter baro kenang ba ki pai ba kinum jenjar bat kani kadai ka failure jong ka sarkar jala ka jongi om dei su jong no ru
Halor ka jing bomsha ka jubab na ka sarkar ya ka jingra pha tes ka Federation of Khasi Jantian Garo People ha ka ba jan borok kitulong kimlong gi babet babyang ban penon kam uba Thomas Pasa uloong baka long ka bas ngusi baka sarkar kam shimkhia bat bo jingkali la ka sarkar kan lei ai tat hado andala jia ki jingja bas ngusi ha ka jing embryo pin de pe nangkong ya ka ba dei ka jing khoi no joko tenteng di ba khublai ka seng FKGP belasim kiai kan ni henang inda phaidin no kham sejingai kan dia ho arjar khandai kadon ka CAG report mdai ka report jong ru pai ba jong sing halang jong ka khanam dai ka report jong ka CAG ko ong ba nagi khat wei tili ki telong tang lai tili ki balong baro kiri ki bamlong sudaban penon kam kata ada CAG report de kai ka sarkar ka le kata ai u menteri jong ka PSC un jubab kata ka CAG report mo ho arja khan reu na kalyang ka seng jong ngi la le ka ju ka checking ki water ngi la le tong ya ki nang thina po saumer siteng na reservoir haki bilor ki bla sterilize ki bang ngi la le chim no po pasture hi ngi la sim ki tu ki ngi la le ice po pasture ki la le ka siteng ha ka to ka porru ka report kami ba ka ka long acid ka long bacteria bak ni tebi kini ki babun ba ki tolong hak sitong ki thau ki wan nang thina po saumer siteng reservoir nang thi ka ba wan nang thina mo plang ba de tik kani ka jing bam khoi jonga bam di kila mi na kapor na ki haki benta lani na ki benta ki ba per ane ko bonga solongo pada wani iba wat lada ka report jong ka pasture ka badai ka authorized body ban certify ya ka jing kho jing suba jong UPHE minister udang penkesan ni hakat jing sisang ira kmi lenti ba kan don ka jing kubur swa to ba ka don ka jing jabo kata ko di nang ta pada ban kular ban nang ni sakaman ngin sim khya gini akam henre ka jing penkesan te ka pen pau e ka wai ba ka sarkar ka jongi ka minister jong PHE kim don chikit khli ko khya jong pajba mat nakalang jong ki babon balang hi ki pajba hi ki ap khmilin ki ba ke ai uchi minister jongi unle halor to ka report ba nakalang jong seng FKGP ki la ai support ka mi jong CM bat ngak khmilin ti ba kani ka issue ka ka kongsan kani ka yap ki em gani te khmilin ti ba kani issue kanumja kondat unum klan bat kiri ban simkia mador kam don choka por menta lada ka sarkar kam simkia sakat no benai ngindang yaidi ya kata ka ke bajak lia sakat no benai yo ngam tip so sakat no teli ki jing im ngindu na ka da ko jing jaklia jing ko le singi habu wi direct na kata sakat no teli ki jing im kan ka sarkar kan sim swaba kan le no ai nomor ba lada ka sarkar kam simkia ya ko di kalau ka basusi hadu kata ta bat kiwei ki badon lang ki dong mikmat jong yiru claim the ken party ni hapan karane kene ni hap nomor ta shino thau ki voters ki jongi le si ki yo ji stom kene ko manu bante ngimla ban sideline kata kala badon ko ji sisa te ka deka kamram jong ka sarkari na kala ka jongi ha to arja khan reu hadin bangi iya na kala ka jongi ru ha to ka pon na kala ka PhD department ki karane ka ju ki ongana ni claim ai jing ben ban le tong ni ko na po saumet steng tegi ong hatu ka porba rada panjing bit chuate nginum lap ya kajing sisa henang ila lain cokedar udan hang to bat kajing le kajangi barok ngi record ak kamera lut bang itong nang no kum no itong bat siano ngi ai henang wat la kata hatu ka por kadon ka denial bat mentarung i kadon ka denial bat nakalyang jong ka sarkar kam le ai te kane kin sadan mano ki ban sim kya ini akam but let's see kan long pada kajing le ranya ka sarkar ka jongi pada bolok koi